Komisi benta ban persya ke jing tumu jong ke sorkar ban wan bu ketem sipai BSF hakas nong so peru nong Stone West Kasil District ke jing lang pajba ke bala penlong daga senjuk ki nong sensyar senong lau se area kalong ke bejob wada baki nong song senong ki babun na ki kim sim lala ban wan poilot na mar ke jing tengku bat ke sengiyo ndre ki rang ba senong bat ki sekretari senong jong senong ba per ki ba ha ba te ka than ki la wan poilot ha ke te jing lang Hakete jing lang la don lang ru kinong yalam giseng balang boper ki bekentup na du ko seng KSU FKJJP HYC bat ki weru bol wan kanang ban kersyane kete jing persya jong kete gisnong kumban supen kan mau bag snong so peru kede gisnong ka bala pedang sumubha ya ketem sipai BSF re kete gisnong ki bala mi pajba mentaga sengi ban persya kede gisnong ki ba markhap bat kete gisnong ki batawere kete gisnong so paru karai ka bala mi kete jing lang kalong wat la dengi hab ban penpau boru ni kloy lada ka sorkar kan wan buju bor bat ngin rasti rawat lada ka sorkar ka persang ban pin ibor ka banse ka thomya ka sang ong uweni kirang ba snong jong ka te ka than haba ajing kran ha ka te sngi ha ka te jing lang paj ba uba LG nong se MDC ka nong ston ba diostan nes jendiang MLA ka nong ston klawan ban kersyan lang te ka jing lang bat kilo kularu bakin sara ka te ka mamla hadu ka yeng dorbar badaga jinges ngotu lang na baro ki balawan ban yishimta lang ha kete kesngi ki bakan tob iseng balang ki nong sin shar shnong bad kite gi arngut ki nong mikmat la rai ban lej ai sin don daga jingtho ha ki bor ki bahalor ki wei ki nong kran ha kete kesngi kin tob lang na du samna rishot karbani general secretary ka KSU West Kasil District Unit ba Mos Parwell Marsha rangba shnong ka mauthar ba Isak Marthong rangba shnong ka Diang Chiang ba BWM Yong rangba shnong ka Maudu ba blooming ling do rang ba snong ka tenrong wala daw ba sri li ling khoi rang ba snong ka tenrang bat ki wei ka ba khut ke man sem bang ide ban persya klemar tin balada dei ban yele dan bor ngi hab ban yele namar naga ban ta jongi menta ngi perkhat ban ngi peniang ya kala we jongi khun ngi ti jongi ikun sama ngi jongi antam ngi kente kirwan school nang ne na siang salah se kila hablek on man kasmi ikimi kita karna gejing jerja gimla siu banyat paroi te kiwe ru kumtang elong kumju ki balai trele kita te naga banta jonga jingsuk jingsang nasreu ban perpau be sikinten sebab legane balada don mano ubasngeu don kama iyo taulan sipai ban ko hangne ka paha bangini syamar khma bat kide ban perpau ya kata kumjuru naga liang jingi bersya lada na peniang ji barong ni persya ngada kerpat bangin sobaban penpau bangin ya thapti kan ki bak persya ya kani bantu ni kalen spai lalu to BSF abangin so thu e ji nta ni nyo ba jang ji tu ji german ni ini ban penpau ya la kan jong burung bangin ni thapti bangin persya bantu e ta ka BSF hamnya persya de to kubai sibun ubian kerku ini ngadon sibun ki benta hungre ke por kam sa engi ngidon kini giri romba bang ide banyak persalang bang ide banyak simlang ngaji kiri kenang apa kanam don ke jingma ngasarai ban ngangit ba kane ke sulok kade ke turusim long kunum ende ada lawan ki sipai ki besong ke sahane ngangit pagatai kan kunum kan salong ke riklau kan sakenja patin nom nursu banyak numbit menyo ini markata ngaya wer ngaya khot lang ipi baro bangin yen lang bangin persya bangin nomsya ban ai jaka ban ai puta i khot ro ya gitu try khndo ya ki sorar snong ibala ya recommend lang ro bagi de ban bemno ya ko hukum kene namar kene kapta ya kayap kain ini khun samla ganthel bersera tang ini tin bakhnje seban ai kuble ba de wer ipi kuble sibun lada ka sorkar kawanra ya ki school government ha lani ki college government ka ki issue ka khun matara kan full name ka sarkar banwan ra ka we ka jaka pule ka bade jong ka sarkar ha ka jing siu ka bare ki khna pule han re dum ta kamai ko na yi to sipai ni mele yu ni ber sipai ni le pule ber sipai ya ka sarkar india kadang ka we ki jing thmu ladang ni dang bi ka kwa ba yangi impem sa dum kam kwa engi bangim kiu step namar boleh abal adan ka jingnang jing start itip do gi barang nakata kada sarkar kam kwa ban kintiu ya koroi
par hawes kasil on bay bangi persya henry kampwa belai kamai ke government college belai kamai ke school sarkar ke babiang ke jingsiu kini hikai henry alek klet ikini kibadai ke ayap ke im jong kajat benreu alek klet ha ka baki kena school ki supap school no stempo kamsim kia gini gi baro ilum sha ban ai anu ka jaka ha gini gi sipai BSF ka ka sarkar dia kadan ta kawai pat ke jing thumu ha ka ban le na kamta yang i girit pat de tang kawai sim next come ba ka ai ka ba pi sim ya karai umdai bangi sukren rei da wat ye jing sisaru imdai bangi ong bangi su kren isu yalap ya pi rei pi iro dalagi jong ki khmat te da kawai da kane karai nge tremen scam ba lingba ka jing yalam jong soda jong slong lase in sim ya kawai karai ba soda ki ba marjan ki badan markhat jong kane ka thain bar kawai in sim ta kawai karai ba in persya panyinum ailat ya kane tem BSF BSF apo jong kane ka dong sep ni ka jugi nadu basdang yile persya ya kane ka jingtu namar gi skutu ya ke jinge ki bobol iba kum pai ba ngene kendo lana kane ka ban jiram hangne dilmar kata mentar kumju ni hap ya ka ban persya namar gi radat ban ni ke ka ba ki weipat ki sunong ki mat ba ki kendo haba ki don ya ki diktam BSF lade iktam sipai hagi sunong ke joki samlas yes you mele na persngau baka sunong mapat kare ka wele ki sunong ki ba janjar bha namar ka jingdon jong kini ki sipai hante kimla ya ka ban yak ngon ya ka surok ka ba ka peludi krasna kimyo ya ka umbam umdi ka babiang namar ka jing pelwir jong kini ki sipai ki basong hante ha par sunong lu lalagi kemau gadon garanti kapan persuk ki pai ba kapan di beriat na pas long salakol ten re hatu ngi ki pai ba ngiyomo baniat ya ka tu surok bale namar hante ki don ki sipai market hotang ha ki breu ki bon ploni ga jaka ga jongi na ka banta ka jing mutoi ka ba percito mengi kantami kun di jongi la sai la sisi dengan kwa su banang bon ketem na penpau ba nagaleng jema ko manali yang scam ya gane ban persya ege gama persya muswa mentaru ngidang persya haga jing depelang rakar kap bepiki pai ba isang balang nangit ba kanun don gono gajing e ba ira pancop ya gane gajing tumu ka ba ma yang ka ba ap adena khamat khamtam mi gilong jeng jemi de kobel sibon penlong takasni lai terik penai bahan riu hang ni hamadan untuk siang kajingalang juki pajpa baro belandon juki sinong babarjan bat juru kinong sensar sinong juki sinong baro bat hakajing ya donlang kinong yalam juki seng bahalang baper bat kajing donlang juki UMLA bat UMDC jongi teng ya lai rai bangin persya ya kene kajing tu bantu ya ketem sipai BSF apa kene ketan jongi. Northeast Institute of Professional Studies. Kawan rak syapi ia ka special coaching na mentagi kenarin. Kajing hikai papaka bantok berkan pareng. Kajing hikai ka balong punya haga grammar. Kajing hikai benang slur haga komponen kami ki sentences. Kajing hikai benang bon ki kentian pareng. Nepi khuslai yo fido no ya kajing lekai. Wat khuslai dan bon ki jajing lekai walaupun kaya nonton jongpi. Kung ka jingin lekai balloons, kung ka bowling ball,
berka passing balls, etc. So learn and have fun only at NEIPS.